Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong ka jingkamen ka bakraw ki khun ki hajar jong ka himalang rin habakum ka ni kapor baki patba ki mat ki jing jingkerdu Henry nakaliang acting sim ka hima lang rin u brilliant Henry sim yong ulayo banwan jungo banwan kmi dalade yaki khun ki hajar jong ka hima u brilliant Henry sim yong hapo ka jinglong acting sim jong u ka badang shiphang ulas dang ki jingle jungo yaki khun ki hajar hanin ka sngi ka shpo tari unai luar hajar pasau na ka shnong wa ka ji plang dilon terter Bat udan ru'i ke jing temu bandit jungo ya barok ke shnong ki badan kumba arpu pratali hapo ka hima. U acting sim halor ke jing ai kublei ki paitba ula yo ru ban no jing arap ki khun ki hajar da ka song pisa ka bamar shi hajar ya uwe pa uwe unong shong shnong naduk ki khelung haduk ki balatemen kumju ru ya kitu ki bapang basitom ki badan jingduna ki dokhatmen bat ki samla ki bawan shakmat ha ki exam jongki. Nakalyang ki khun ki hajar jong ka hima langrin kilapan pau ke jing sngok men bat sngungu u acting sim bat kilapan pau ru bakani gade ke sngi ke bansa kan mau yaki khun ki hajar namar kimpat juyo ay usim bo nuan kmi ban jungo daladi yaki patba kumta na kalyang ki khun ki hajar ki ay ke jingkit bok kit riang ru u acting sim bo undang shat dang klan bat dang la ban trei khambha yaki kam nak benta ban penia chaprang ya kahima liang ka jongi kum ki nong shong snong jong kawa kaji te na ka liang jongi kum ki long kumi bat barok ka chinong shong snong ngangej ba barok ki i bat kila saki dala ki joki kmat hagani ka step ka bamenta ka jingwan jongi pa im jongi hagani ka por ngitap lagi jing so kemen pat ni songu ru artat ya ka bangim pat biyo meno ya ka bakum kan ka jing ya kendulang ha ka bakum i pa im i jongi i wan jongo dala di ikan sitom pendut ya ka bor ka sor barok hagani ka si ka bamenta panwan jongo ini ki kun nong shong snong hapo jo ka snong wa ka ji bat ngangej ba umdei tak hang ni ndai nang ni sakmat ila ban pendut ya ka por ka bor jongi barok ba in yo ya ka ban le jo ya ka we pa ka we ka snong hapo jo ka himalang rin hi barok ka we ting nakaliang jongi kum tinong song snong jong ka wa ka ji ngitap dai jing song kemen ban ngi songu ya kini ki barok ki ba u pa im jongi le pat pen pau ya ka dak ka jing kit kli jong u na ka bentai jongi kum kinong song snong tingi kum ki kun jong ka wa ka ji nong song snong im ban ya ka ban ai ban si kuliang handrei tang ka we kit pocket riang ye i pa im panami sakmat inang la ya ka ban yalang bat ban sinsyar ya ka himai ki kun kinong song snong bat mangi rukum ki pa ba pangin yu i bangin but ya kan nuksa ka ba bat nginom sya ya lambak lanang ni sakmat tanggata nakaliang jonga try snong na snong ka chi so ai de jing ro ka e ka boss im le hangani ka sni rengkat ban ni pai ba no sis pa mano lawan ong ba nimpad yu lap ne bakum kan ni hoi la don sibun kis im hapo ka hima jongi ngai himpad ya kentu tos im undawan hi dalade pan wan ai kublei yang yu pai ba no song snong hapo jo snong thau ham tam om tang jingwan ngai da ai la ki ai panyarap ham tam aga e ka son lane aga la ba no ka duk rangli dai ba ai ban talam pat sam ni bu sam nakaliang jonga no snong na sudap ta so komen bat ta jing yaro nakabata jong im ba to unang im pat nang le bha nang ne sakmat ba ni bu kerku kerdo im slam muslim jongi hakam bless ru ngai kublei usim pan kersan ka e ba usim la kran ta ke nakaliang jonga ru kersan ka ta ba usim le sisa tham tham po ka snong jongi apo prisnya bang ade kum usadan ka snong hoi le bha namar ka kum ki jing e ka snong la le bha nakaliang jonga sadar katu kan ni kino so snong ki ai ka jing ru nak mentau ki usim ba menta namar ong mar ki ong ba nakaliang jongi ngim padio kum usim ba mensra basam bisa na benta ki ba te kalong ka e ka ba mentoy na komentar ni kilong ying no sem ki badok ba ki basam ji e apa ba ka sa dengan ai kublei na kaliang kersan kata bat na kaliang jonga nu ai ke jing terwo solam benta jongi banang ni sak manang le ki kam si babha ka jing im tong ya tang kita ngaru kublei sibol sekretari senang jongka senang ka ji inga pen pau ka jing kublei ya office jong im jong malang rin akaba nakaliang jongki kila ai songpha sangi kinong song snong
kum khat wei lak tingka parkani ka pisa ka bagila mang na kinong susno sipholak ar hajar tingka kadai ka basam seki jingkri longjing long sem chongi henrei ka patam nang tabat nidang don su saki wei pat ki program paning spendap kata kalong kan a ye kitu kiba pang basitom bat kumjuru ya kitu ki na ki pas pha ha sa e kani ka jingle chong tis em chongi kalapen kemen sibun yang i kinong song snong khamtam hakum kini ki por ki ma la ka ching e ching kerdu chong ka snong ka tha tengi kum ka snong ki pok ki yang ye i wa inang la pan pendep sibun ba ki kam ha ka ba penya chaprang ya ki hima bakani ka jingle ka chong i ka long sisa ka history ya ka himalang rin ha ka ba ompat judon menung nuru usim chong ki hima ubala ban yarap yang i ki pajba batala dehi uban pan sam ya kini sekul ki hajar dengi kit poki tuyang baka hima bata jing sensar jong pi us iem uba la tres tom nam da ka phak ni chung ta kanang ya pat kanang chop sapran ti tang ni ti nga ai ku le shi bu ni ko im na ma ba u le da ka kam na ban ta yo ba u si mu jong ba ka dei ba ba pe ti ka ba ya ka im lang ka slang jong ba ti pangking tin nga ai ku le shi bu ni u si im ba u si mu nang la ban nang yalam nang ni syakmat ya ka hima usia muda jong ki kun ki hajar nang kata kata bet pau dak kam ta jong pada pagi